Uwei na ki nongai dawai kynbat bad nongsumar ïa ki bakheiñ bakhadiah shyieng, u Doktor Rosesta L Mawlong, u la ïathuh ba shuwa ba un ai jingsumar ïa ki briew, u la sdang shuwa nyngkong da ka jingai jingsumar ïa ki masi bad ki kulai. U Doktor Rosesta L Mawlong u dei uba la shongthait na ka kam sorkar jong ka tnat PHE. U Doktor Rosesta u la ong ba u ïaid bun ki lynti ha ka jingim jong u ha shuwa ba un shim ïa kane ka kam ban sumar briew. U la ong ba ha ki por ba u dang khynnah, u la long u briew uba dap da ka jingshitom ha ka met ka jong u. U la hap ban shah sumar ha kylleng ki jaka ai jingsumar kum ha Civil Hospital bad Robert Hospital na ka daw jong ka jingpang ïap shiliang ha u snem 1972. Namar ba u la hap ban thiah slem ha hospital, u la ïoh lad ban sngap thuh bha kumno ki doktor bad ki nurse ki sumar ïa u. U la ïoh lad ruh ban ïalong paralok bad ki, bad na ka daw ka jingsah slem ha kitei ki jaka ai jingsumar haduh shi snem, u la ïoh lad ruh ban sngewthuh ïa ka jingai jingsumar ïa ki nongpang bad kumno ban ai dawai. Nyngkong nyngshap te ki kheiñ ki masi, kheiñ ki blang, kheiñ ki kulai, kheiñ ki mrad ki mreng, ngi leit ïarap ban sumar ban sop, ban spaiñ. Te hadien hadien nangto te ki la ïa jia ki briew, ki ïa wad, ki ïa wad, ki ïa thut ban ïarap. Te nga sa pynïarap, nga sa pynleh. Ynda la pynleh nangto ki la koit, ki la saphriang khubor na wei ha wei, na wei ha wei. Te ki la nang jrong, ki la nang ïaid haduh kat kine ki por mynta. La nang bun kylleng kylleng. Te ki la koit. Kiba wan na phareng ruh. Ha. Kiba wan na bar ruh te. Em, kiba wan na bar te. Long kumta ki wan na bar te, ki la tip te ki la wan ba na bar. Ki la wan kylleng kylleng, kito ki Australia, kito ki jong ka Hong Kong. Kito ki wan da ki la tip khubor, mynta la sumar ki briew. Ki sa wan kito hadien nangto Hong Kong, wan ki Canada, ki wan ki US, ki wan ki mynta kylleng kylleng. Ki wan ki Japan, ki wan ki Nigeria, ki wan kito ki, kin la tip khubor. Australia ruh wan phah sumar hangne hi. La bun mo ki shnong kito. Te phi ai jinghikai ki khun jong phi? Ki khun ki kti te hadien nangto. Pynde te nda ka la khia ka kam te nga ai jinghikai baroh kan. Ka kam ka la khia, la sdang khia marwei mla te nga hikai ki khun baroh. Hikai ki khun baroh, shynrang katba don ha ïing baroh, hikai lut. Te kine ki mynta pat de kiba shong, ba shong te tang uwei, hynrei ki jingshisha long ki nang lut. Hikai lut ïa baroh shynrang. San tylli baroh san ki nang. Tang ba kim shong bad nga. Ki trei la kawei ka jaka kam, te ma nga pat de mynta ïa utu uwei de nga hap siew da ka tulop namar ba shong. Nga hap siew da ka tulop bnai ïa u kumba u trei kam sorkar kajuh. Te nga siew da ka tulop. Te mynta pat de ki briew kiba wan kylleng kylleng te marwei ngam lah. Kiba kheiñ kiba kdiah nga hap ban ïadon ar ngut lane lai ngut nga hap ïarap. Na ïing hi baroh shi family. Ngi hap ïatreilang, nga thei shynrang ba don ha ïing baroh. Pynbiang ki dawai, nang pynbiang ki dashin, ki pynbiang kynthei. Te ngi ki shynrang nang ïatrei hapoh. Ki nang ïasumar. Te ka jingai mynsiem te ka jingshisha te ki dei ki nongpang hi kein. Ki nongpang hi kiba ki, kum ong ki kynthei lane shynrang ne ki samla ne tymmen, ka long ba ki mon sngewbha ban shah sumar lane ban phah. Ngi hap peit, ngi hap jngoh haror hangta kein. Phi pynshlur, phi pynshlur ne em ïa ki hangta kein. Ïa ki, te ki nongwan ki la sngew ïarap iwei hadien iwei te mo. Ki la ïarap iwei hadien iwei te ki la shlur ban wan, ki la shlur ban phah. Ïa, la lem. Ki la, uli kren mo. Ki la nang ïalap iwei hadien iwei, ki la nang ïaluh iwei hadien iwei, te la nang poi kylleng kylleng mynta. Kumba ong noh, baroh hi mynta bad Khasi bad Khar ki poi. Te nangne na shnong jong phi la don ba mih? Kum ma phi la don ba la don? Em, na shnong te kumta kein. Ki don ha la ka jong ka jong ka jingleh ki don hi. Hapoh shnong ki don hi ba leh la ka jong ka mon. Te ym lyngba bad nga kein. Nga tang na la family. Te ïa ki samla jong kane ka shnong phi pynshlur? Jong kane ka shnong lada ki wan nga pynshlur ïa ki. Lada ki wan ban support bad nga ki, nga pynshlur ïa phi, nga kloi ban ai, ïarap, ban ai jing, kyntu kynpham. Nga kloi ban ai jinghikai ki kat kiba kwah, mynta ki samla samphoi kiba kwah, kloi ban ai. Balei ym ai? Katno ngut tharai mama shi sngi shi sngi ki wan ki briew? Shi sngi ka don ka shong ka sngi sngi. I poi shabuh naduh ka shisha 40 hapoh, kaba bun eh ka long hapoh ka 30 hapoh. Kiba kham kha kha te 30 hapoh. Ka mut naduh mynstep ba phi plie ki la don. Naduh mar ïa ki thiah la wan. Naduh mar ïa ki thiah la ai slip ki la wan to ter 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 ter. Haduh ynda dum artat ngaiñ. Haduh ynda khang artat hi. Ba plie ïa kane te, por ba plie. Shu em shuwa ban seng hi. Shuwa ban seng ïa kane te nga ïoh jingïarap u MLA. U MLA u ai mynsiem ïa nga ban seng ïa kane. Namar ba ka por ba plie ïa kane, shuwa ban plie ïa kane, shuwa ban seng ïa kane te long u ai mynsiem MLA. Tang u MLA hi uba J.A. Lyngdoh. Uba dei dang dei shane tu ka por, tang ba u ko ïa mynsiem ïa nga. Te hynrei lait nangta te nangno nangno ruh em. Te ka jingïoh mynsiem na u, sa i long lang, long kat ïa jan bad u, te nga sa seng hi kane, nga sa pynheh hi kane. Tang ba u ka jingmait lynti, prat lynti te dei ma u kane. Nga ul ha sap. Ta, nga sumar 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 la wan sa sien ta. Phi sngew ïarap? Nga sngew khyndiat. Phi ur phi la kheiñ ne? No. Shu lait doh. Shu pait doh. Phi tip kumno ine ba? Tip te mar jam shnong, ïa thuh khana khyndiat. Nga leit shapoh neurological. Te ki nangta long mass operation of nerves just opposite my heart, kata i heart bad ka spine. Te at that time they advised me to operate. Nga come operate. After few days, nga wan shane Shillong, nga kynduh uwei u briew wan nongkem. U pynkem ïa nga haduh ban jah sngewbha ïa kata. Mass operation, at the same time nga long ka kyrshan ki jait kti baroh, ka tur ka jah ne. U buh por ïa nga 40 days, tang ba within 15 days I can move my hand, I can write, I can draw. Hadien kata, um dang ïa shuh, last 2020, nga ïoh shitom biang ka spine. Nga sngewthuh, te nga leit sha Apollo Hyderabad. Hangto ruh ki advise ïa nga ban operate noh ïa ka spine, nga tong noh. Nga wan shane, I'm doing some light exercise ki kata. Te in the meantime, at the same time, tharai nga don ka spine ruh, ka spine bad ka nerves. Te kane ka kti ka jong nga ka art. Sngewtynnat ïa kane ka kti. Te don ki advise ïa nga ka don briew sha Mawphlang kumne kumta te nga wan. Te ki pynsop ïa nga kine ki herbal medicine. Te nangto pat nga sngewthuh ba ka jah nong kata ka jingah. Te mynta for second time nga wan biang. Phi sngew ïarap? Te nga shu advice ngan leh, hap leh continue ïa kato ka jingsop dawai jong ki ne la biang. I hikai ïa nga kane naduh dang 6 snem hi. 6 snem nga sdang mynno mynla hynrei ba ka dang don ba ka jingpule te nga dang pule nga pat da shim khia than, nga pat da shim khia than ïa kane ka kam, ba shu ïarap mynta mynno mynla hynrei nga dang pynïaid, nga pynïaid jingmut ha ka jingpule hynrei ynda nga la kham heh nga la poi sha ki 20, 25, 20, 21 snem mynta nga la sdang ban ïarap ïa i. Hynrei i hikai ïa nga nyngkong ïa la, ïa ka met jong i ban pynkham kumno, ban thep shyieng kumno, ban ïoh kumno. Nangto i pyni sa kawei ka kot ka dei kot science kaba batai ïa ka met jong u briew, i pyni ïa kito ki joint, kiei kiei ki shong kumno te nga peit na ka kot nangta nga sa pynleit jingmut ha ka kam kaba nga trei hynrei nga shem ïa kita ki thied, kita ki joint kiei kiei. Te naduh ba phi la pyndep jingpule haduh? Ka jingpule nga pyndep tang naduh BA first year. Te phi sngewtynnat ba phi ïarap ïa i pa, phi ïoh mynsiem shibun? Ani shibun phi ka jingïarap. Namar mynshuwa nga bylla sngi namar mynta hooid nga la don briew mo. Te ha por ba nga bylla sngi nga dang shu ïoh kumto 100, 120 hynrei 120 shi sngi hynrei dang la bylla kane kam long ka kham palat kane ïa ka jingïoh jong uto u bylla shi sngi. Haba phi ïohi ki bun ki briew kiba koit phi sngew kumno? Ka don phi ka jingkmen. Lada ki briew ki ïoh ïa ka jingkoit, lada ba sumar nga ne sumar i pa, ka don ka jingkmen. Te ki para samla jong phi, phi pynshlur ha kano ka dur, phi pynshlur ne em ïa ki ba kin ïaid shakhmat kane ka kam? Ba ïadei bad kane ka kam te nga pynshlur ïa ki para samla, ïa ki, ym ong te ki para samla, ïa kiba marjan marpa, kiba na jan, kiba na jngai, kiba don kano kano ka kam la jong kaba ki kwah ban leh, hynrei trei naduh mynsiem, hynrei kan bha beit, kan nang kiew beit shaphrang.